Mojtaba Khamenei ubadi khun baar jong nong sensyar wa klidu jong kari Iran Ali Khamenei layathu bau la sajid kum nong shibujli hakajaka jong kupa jong ya kane ka rai la shim ka jingilang ka bakarpang jong ka Assembly of Expert ong kalap tai kubor jong ka Inet News ka tanap tai kubor jong kari Israel kabla satru ya kubor bari jong ka Iran International. Ya kata jingilang kabari kabla longru hak arpentrik unailur araja apsau lakhot alor ka jingkerpat jong utai unong ilam ubaladan prapsan senam kerta ubadangdan hapteng ka jingile persya ya ka jingpang hakamet jong laong bah kata ka dorbar kebetulan rubhongut kidukhat kalamat ya ka jingsha penbor ka bajur manpoi sakarai menyaw menjur lang kentup ya ka jing berngam nau Khamenei bat kinong bikmat jong kajing nang yo bor jong kajing sensyar jong Mojtaba Khamenei hapo kajing sensyar kelapau syai hakin ki arsnam balalikno watla umjuk pau pai ba bha handai la ithu yu namar la ong bawla benta ban pendu ya kajing yaki adin ka election house nam arhajar khandai house nam arja arpuai la ayu ya kakardan ayatollah ka pendap ya ki kendon jong ka riti sensyar na ka benta ka kamlang ilam bahakli do ka kaipot jong ka Iran International ka penpau ya kane ka rai laburi iknang ban light na ka jingsha kan tho pai ba ka dorbar klarai ban penne ya ka jingri ka bakrau tam halor ka te ka rai namar ka jingting ya ka jingki pai ba ki bala sapriang ba laong ki khubor da ka ban rap ru bala maham gi dekhot ki jingma ki bakrau na ka banta kino ki jingmi khubor karai bala pentip ka penpau ki jing persang jong sarkar ban penklan ya ka jing sensyar jongka namar baka yikendu ya ki jinge ki balang keu ki napo kari bana sabar kari ru ki tlong kubor bala kdau ha kai phot ki kam bau Khamenei uthumu ban IT ya ka bor sensyar shok khun jong ka ba udang em khnang ban pentikena ya ka jingkala ka ba yai bek bat ban lai na ka jing persya bontli ki jing tho ki social media ki la sapriang ha ki singsai jan ha ka ba ki la kanno bau nongilam bakli du jong kari Ayatollah Ali Khamenei la hap ha ka koma kini ki jingkenno kila yo jingkershan tang hadin baka kubor juga The New York Times habanai risau kala penpau bawa Khamenei ula pangjur bha handai om syamladon kano ka jing pendikena na jing berbana na ki bor sensyar jong kari Iran ha ka bayadei bat kano ka jing hiar susu ha ka koi ka khia jong